Bat skhem ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Bat skhem ïa kane ka jingim kaba phi don ka jingïadei bad U Trai. Ïeng skhem, ko ki hynmen ki para kiba ïeit ki jong nga ha U Trai Jisu Khrist. Ko ki khun kiba ïeit ki jong U Blei. Ko ki khun kiba siewspah ki jong U Trai. Ïeng skhem. Namar kine ki sngi kiba ngi im, ki sngi kiba eh, ki sngi kiba don ha ka jingïaleh. Phi ïohi, ki sngi kiba bun kam, kiba bun ki briew kim don por ban pule ka ktien jong U Trai. Haba ki pule ka ktien jong U Blei, ki pule pyndep rukom. Bun ki briew kim don por shuh ban duwai. Haba ki duwai ruh, ki shu pyndep ïa ka rukom. Ka daw ka jingsngew kyrkieh ka mynsiem. Ka daw ka long kaba ki sngew bun kam. Nga ong ïa phi, ka por kaba ngi don, ki sngi kaba ngi don, ka ïa kaba ngi don, ka dei kaba khatduh. Ka por kaba khatduh. Bat skhem ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Bat skhem ïa kane ka jingim ïa kaba phi don ka jingïadei bad U Trai. Kane ka khubor nga wanrah ban sam hapdeng jong phi. Shuwa ngin poi na ka khubor, nga pdiang sngewbha ïa phi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang. Da ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Jisu, da kane ka jingïeit kaba nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi. Ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im kaba don bor ka jong U Trai Jingpynlong Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi ïa uwei pa uwei ha kane ka por kaba kynta. To ngin poi ha ka bynta ban shahshkor, ban sngap ïa ka khubor ka jong U Trai. Ki hynmen ki para ki jong nga, ki para bangeit ba ïeit ki jong nga, ki khun kiba siewspah jong U Blei, ki khun kiba ïeit ki jong U Blei. Ïa U Jisu ba phi la ïoh, ïa U Jisu ba phi la mad, ïa U Jisu ba phi la shem, ïa U Jisu ba phi ïeit. Ha U Jisu phi la aiti ka jingim jong phi. Ha U Jisu phi la shaniah ka jingim ka jong phi. Ha U Jisu phi la bret lut ïa ka jingim ka jong phi. Ka jingim ba phi don kata ka jingïadei bad U Blei, to ïeng skhem bad to bat skhem. Balei ba pynlong ïa nga ban kren ban ong kumne? Namar kane ka doh ka don ka jingïaleh. Ka doh lada ka ïoh lad, ka pynjngai ïa phi na U Jisu. Kane ka doh lada ka ïoh lad, ka pynsynjor ïa kata ka jingim jong phi na kata ka jingïadei bad U Blei. Kane ka doh lada ka ïoh lad, ka pynjynsur ïa kata ka jingim jong phi na kata ka jingïadei bad U Blei. Kane ka doh bunsien ka pynwit. Kane ka doh bunsien ka kjit noh ïa kata ka jingïeit jong phi ïa U Blei. Kane ka doh bunsien, phi tip ne em, ka kjit noh ïa kata ka jingthrang jong phi bad ïa kata ka jingsliang ka jong phi ban shakri ïa U Trai. Ka jingïaleh ka doh bad mynsiem. Ko ki khun jong U Blei, ka thma ka jong phi, ka thma ka jong ngi, ym dei ka doh ka snam. Ka thma jong ngi, phi tip ne em, ngi don ha kata ka thma kaba kynja mynsiem. Ha kata ka thma kaba kynja mynsiem. Ha ka thma kaba kynja mynsiem. Te nga ong ïa phi, phi la ïoh ïa U Jisu, phi la ïoh ïa kaba kordor, phi la ïoh ïa U Jisu, phi la ïoh ïa kaba bha tam. Te bat skhem ïa U Jisu, bat skhem ïa kane ka jingim ba phi don ka jingïadei bad U Trai. Wat kynriah shuh na kane. Wat pynjynsur ïa kane. To bat skhem bad to ïeng skhem. Haba phi la shem ïa U Jisu bad phi shem ruh ïa kata ka lynti ka ban shakri ïa U Trai. Haba phi shem ïa U Jisu, phi shem ruh ïa kata ka lynti ban pynpoi phi sha bneng. Haba phi shem ïa U Jisu, Phi shem ruh ïa ka jingpynim. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Dei te ka daw nga ong ïa phi, ka jingïaleh ka doh bad mynsiem. Kaba phi ïohi ïa lade, kaba phi tip ïa lade, kaba phi sngewthuh ïa lade ruh, ka don ka jingïaleh ka doh bad mynsiem. Hynrei nga ong ïa phi, kita kiba long ha ka doh kim lah te ban pynsngewbha ïa U Blei. To ngin ïa pule ka ktien jong U Blei. Lada don Baibl hapdeng jong phi, shim bynta, pule bad nga ha kane ka por kaba kynta. Phi lah ban pule ka shithi u Paul apostol sha ki nong Rom, 8 lynnong, ka dkhot kaba 8. Phi lah ban pule ka dkhot kaba 7 ruh. Sngap ki ktien ba ong kumne. Kumta te kita kiba long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada phi kohnguh ïa kane ka jingkwah jong kane ka doh, bad ïa ka jingthmu jong kane ka doh, bad ïa ki hukum jong kane ka doh, te ïa U Blei hi te phim lah ban pynsngewbha. Bad U Blei ruh um sngewbha ïa ka jingim jong phi. Lada kane ka jingim jong phi, phi pynkohnguh ïa ka ha ka jingkwah jong ka doh, ha ki hukum jong ka doh, ha ka jingthmu jong ka doh, U Blei ruh um sngewbha ïa ka jingim jong phi. Hynrei lada phi kohnguh ha U Blei, phi kohnguh ïa U Mynsiem, phi hap ïaleh pyrshah ïa ka jingkwah jong ka doh. Phi hap ïaleh pyrshah ïa ka doh. U Paul u hikai ïa nga ïa phi. Galatia 5 lynnong, dkhot kaba 16. U ong kumne, hynrei nga ong ïa phi, to ïaid da U Mynsiem. Wat kohnguh ïa ka jingkwah ka doh. Wat leh ruh ïa ka jingkwah brai jong ka doh. Bad wat im ruh ha kiei kiei ka jingkwah jakhlia jong kane ka doh. Bad wat kohnguh ruh ïa ki hukum jong ka doh. Phi dei ban ïaleh pyrshah. U Mynsiem u pyrshah ïa ka doh. Ka doh ka mar pyrshah ïa U Mynsiem. Te kum ki khun jong U Blei, ngin jied ïa kano ka dei ban jied. Nga ong ïa phi, phi dei ban jied ïa kane ba phi la ïoh ïa U Jisu. Phi la shem ïa ka jingim kaba ïadei bad U Trai. Jied bad ïeng skhem bad bat skhem. Wat pynjynsur ïa kane. Wat jngai na kane. Ïeng skhem. Haleluya. Ïeng skhem. Namar u briew ba kynja doh, phi tip ne em, um pdiang ïa kiei kiei ki jong U Mynsiem. Ha khmat u briew ba kynja doh, ki jong U Mynsiem ba ka long ka jingbieit. Bad um ithuh ïa ki. Pule kata phin lap na ka Korinth kaba nyngkong 2 lynnong, ka dkhot kaba 14. Ka dkhot kaba 14. Korinth kaba nyngkong 2 lynnong, dkhot kaba 14. U briew uba kohnguh, uba im ha ki hukum jong ka doh, uba leh ïa ka jingkwah brai jong ka doh, uba ïaid katkum ka jingkwah jong ka doh, um pdiang ïa kiei kiei ki jong U Mynsiem U Blei. Ha khmat u briew jong ka doh, ki jong U Mynsiem ba ki long ki jingbieit bad ka jingpaw bieit haduh katta katta. Bad kim ithuh ïa ki. Ban ithuh ïa kita tang uto u briew ba la pdiang ïa U Jisu, ba la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ba ka jingim ba ka don ka jingïadei bad U Blei. U briew ba kynja mynsiem. U briew ba U Blei la plie ki khmat kiba kynja mynsiem, ba U Blei la plie ki shkor kiba kynja mynsiem. Uta te u sngewthuh bad u tip ruh. Ko ki hynmen, ko ki para, ko ki para bangeit, ko ki khun jong U Blei, khun kiba siewspah jong U Trai, ki khun ba ïeit jong U Blei, nga don ban ong ïa phi, ki sngi kiba ngi im, ki sngi ba khatduh. Ka por kaba ngi don, ka por kaba khatduh. Ka ïa kaba ngi don, ka ïa kaba khatduh. Shisha bad ka long shisha. Mynta phi ïohi ïa lade. Haba phi shakri ïa U Trai, ki nongshun ki ker sawdong ïa phi. Haba phi leh ïa ka mon ka jong U Blei, phi kynduh jingeh, phi mad jingeh. Katba phim pat shakri ïa U Trai, um don ba shun ïa phi. Katba phim pat leh ïa ka mon jong U Blei, phim kynduh jingeh. Ynda phi la shakri ïa U Trai, ki nongshun ki bun. Ynda phi la leh ïa ka mon ka jong U Trai, phi kynduh jingeh. Ïaroh ïa U Trai. Te nga ong ïa phi, wat sheptieng ïa ki nongshun, bad wat sheptieng ïa ki jingeh jong phi. Ïa U Jisu ba phi la ïoh, ïa ka jingim, ïa kaba phi la don ka jingïadei bad U Trai, to kmen, to ïeng skhem, to shad kmen, to leh kmen. Ainguh ïa U Trai, ainguh ïa U Blei. Phi ïoh ïa U Jisu. Kat U Jisu phi ïoh. Kat une U Blei uba khraw ba don bor phi ïoh ha ka jingim jong phi, hato phim kmen? Dang don ne em uba kham kordor ïa kaba kat U Jisu u long uba kordor? Nga ong ïa phi, ym don shuh uba kham kordor ïa kaba kat ka jingkordor U Jisu. Phi ïoh lad ban shakri ïa U Trai. Phi ïoh lad ban duwai. Phi ïoh lad ban mane ïa U Blei. Phi ïoh lad ban shakri ïa U Trai. Phi ïoh lad ban mane ïa U Trai. Phi ïoh lad ban leh ïa ka mon ka jong U Trai. To kmen. Kat ïa U Jisu phi ïoh lad ban shakri. Kat ïa U Jisu. Haleluya. Uba khraw, uba don bor. Ïaroh ïa U Trai. Peit ka por kaba ngi im. Ka jingwan jong U Trai kaba la hajan. Phi i ne em ka jingïaid stad ka por? Phi khie thiah. Phim lap ïohsngew la poi 9 baje. Phim lap ïohsngew ka sngi ka la sep. Phim lap ïohsngew la poi 10 baje mynmiet. Phim lap ïohsngew la shai. Phim lap ïohsngew la dap shi taïew. Phim lap ïohsngew la dap shi bnai. Phim lap ïohsngew la poi shi snem. Ka jingïaid stad ka por kaba ngi ïohi. Bad ka jingbun kam ki briew haduh kim don por shuh ban pule ka ktien jong U Blei. Kim don por shuh ban duwai. Haba ki pule ka ktien jong U Blei shu pule teng dep. Haba ki ïa duwai shu duwai teng dep. Ka daw ka long ba ki sngew kyrkieh kam. Haba don ka jingsngew kyrkieh kam, ka mynsiem ruh ka sngew kyrkieh. Kam long jai jai. Pule ka ktien jong U Blei shu pule teng dep. Haba duwai shu pyndep noh ïa kata ka rukom ban duwai. Namar balei? Ha ka jingbun kam ka mynsiem ka kyrkieh. Te nga ong ïa phi ki khun jong U Blei, wat sngew lyngngoh ïa kine. Wat sngew phylla ïa kine. U Trai jong ngi la jan wan. U Trai jong ngi u la jan, u bad u la jan eh. Te nga ong ïa phi sa kawei, kynmaw, bat skhem ïa U Jisu. Bat skhem ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Bat skhem ïa ka jingim ïa kaba phi don ka jingïadei bad U Trai. Ïaid bad U Jisu. Ïaid ryngkat ryngkat da ka jingïalam ka jong U Jisu. Namar ba phi dep pyndait ïa lade ha ka met U Khrist. Te wat jngai shuh nangne. Ïeng skhem haduh ka sngi kaba un sa wan ban shaw ïa phi, un ïalam ïa ngi sha la ïing. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka khubor ha kane ka por nga wanrah ban pynkynmaw ïa phi ki khun jong U Blei. Te nga kwah ban duwai na ka bynta ka jong phi. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, bat skhem ïa ki khun jong me. Trai Jisu, A Blei jong nga, ba kin long kiba ïeng skhem. Trai Jisu, ba kin long kita kiba sngew skhem ha kane ka jingim kaba don ka jingïadei bad me. Ïarap ïa ki Trai, isynei ïa ki A Blei. Sngewsynei lem ïa ki ko Trai. Mynsiem Bakhuid, me nang ïalam ïa ki. Me nang ïa pynkup bor ïa ki ko Trai. Ha me nga aiti, ha me nga shaniah. Pdiang ïa ka jingduwai jong ngi A Blei. Kyrteng Jisu ngi pan. Amen. U Blei jong ka jingkmen, U Blei jong ka jingsuk, un kyrkhu ïa phi. un kyrkhu ïa ngi baroh lang. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.